Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna, ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Kristu lamipat, ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Kajing pule nagi kam jong ki apostol kalau nong kepesan kat khot khat nhiều ter hadu arpun riu teu leng do rang ba bat kilok jong u ki badai na ka seng sadusi kila dap dag jing bisni ya ki apostol kumta kila rai ban le ai yaki kila kem yaki bat kila set yaki ha ka bendi ki pajba Henry ha ka tahi kamit wangel jong try ula pli ya ki jingkhang bendi ula yalam syabar ya ki apostol bat ula ong haki kilet yang ha ka temple bat to yathu ha ki pajba ya ki ai baro chapang kane ka jing im bat mai ki apostol kila kongu bat tang shu shai kila rung po ka temple bat kila sedang ben hikai uleng do orang ba bat kilok chung u kila khot lang ya kirang ba ju ban penlong ya kejing ya lang paj ba jong ka dorbar nang ta kila pha hukum syabandi banwan ya lam ya ki apostol khmat jungki Henry haba ki karot temple kila poi kim shem ya ki apostol hapatok kumta kila wan pai sya ka dorbar ban ai jing tip haba ngila poi hapatok ngila shem mala pendaj talas bak yaka bat kinong ap karot baro kia don hakerdop Henry anda ngipli ya jingkhang ngim shem yano hapo habau kapten jong kinong ap temple bat kirang ba leng do kila yusngeu ya kane kila lengo ayu lajia ya ki apostol te lawan rung rengkat uwei ubriu uba layatu aki sengap ngan ong kita gibriu bapila tap apa bendi kiyang ha ka temple bat ki hikaya ki pajba kumta u kapten bat shiken hun gibriu jong u kila lej bak bat kila wan yalam ya ki apostol kim shem le jubor namar kiting yo upajba unan them mau yaki kaktin jong try kajing pule na gospel kat kum uyo ones kalenong kabalai kat khot khan riu hadu arpuwei hoj ubleyu la it kata ya kaperthei ulai tino ya lau khun bamarwei babaro bangej hau unomiam Henry un yo ya kajing im bam jukut ubleyum shem lapha ya lau khun syakaperthei ban penrem ya ka Henry ban long unong pen im jongka yau tau bangej hau khun enam bishar yau kenja bangej ala penrem lepa namar shem langej hau khun bamarwei jong ublei kata kajing bishar kalong kumni kajing syai kalawan ha kaperthei Henry ki breu ki kham ie ya kajing dum ban ya kajing syai namar bakila le ki kam sniu jar bale ikam sniu isi ya kajing syai bermuan sya kajing syai
namar kwa un thad iki kam sniu jong u tau bale ek basisha uwan sha ka jing shai khnang ba ka jing shai kan du pen pau iki kam jong u la le da ka ba ko ngu yau blei ka gospel jong utrai